Khublei phi paralok ïa jong nga pdeng sngewbha ïa phi sa shisien hapoh jong kane ka channel jong ngi lyngba jong kane ka video kaba thymmai kaba nga wanrah ïa phi mynta ka sngi. Mynta ka sngi ka jinghikai kaba nga kwah ban ai ïa phi ka long la na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 38. Kane ka long ka dkhot na ka Baibl kaba u Jisu u ai jinghikai shaphang jong ka jingsngur mynsiem, ka mynsiem jong ka jingïeit kylliang iwei ïa iwei. To ngin ngam jylliew ïa kane ka dkhot balei haei la kren ïa kane ka ktien. Kane ka dkhot ka ong kumne. Ai ha kiwei ba U Blei un ai ha phi. Da shisha phin ïoh pdiang ïa ka jingthew kaba dap biang, ka jingai kaba sbun, kaba la theh ha kti jong phi. Baroh kat kaba phi la bat, kat kaba phi lah ban bat, ka jingthew kaba phi pyndonkam na ka bynta kiwei ka long kata kaba U Blei un pyndonkam ïa phi. Kane ka dkhot jong ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 38 ka long kawei na ka jinghikai jong u Jisu kaba ïasyriem bad ka jinghikai halor jong u lum kaba ngi lap ha ka Gospel jong u Matthias ka lynnong kaba 5 ter ter. Ha kane ka dkhot u Jisu u ai ïa ka jinghikai kumno ba ki nongbud jong u ki dei ban im, kiba dap da ka mynsiem jong ka jingïeit, ka jingsngur bad ka jingïamap kylliang iwei ïa iwei. Ka bynta kaba nyngkong ka ong kumne. Ai te yn sa ai ha phi. Kaba mut ba u Jisu u pynshlur ïa ki nongbud jong u ba kin long kiba sngur mynsiem. Haba u ong sngur mynsiem ym dei tang ha ka jingai ha kiei kiei kiba kynja pyrthei, hynrei ka kynthup ïa ka por, ïa ka jingleh bha bad ka jingkyrshan. Ka jingmut hangne ka long kum ki nongbud, ka long ba ka nong kaba bha ka dei ka jingbha. Nangta kaba ar pat ka ong kumne, da shisha phin ïoh pdiang ïa ka jingthew kaba dap biang, ka jingai sbun kaba theh ha kti jong phi. Kaba mut ba ka jingkyrkhu kan shlei ha ka thiar jong phi. Kumba ha ka ktien Baibl, ha ka ktien English ka ong kumne, ha ki por mynshuwa ki thew da ka jingthew kum u kiew lane u khaw. Ki nongdie ki ju thep ha u container lane ha u tin ba ki kynruh haduh ba kita ki khaw, kita ki kiew kin rung sha baroh ki kyndong jong kata ka container haduh ba kan da shlei smam. Kane ka kdew ïa ka jingkyrkhu kan wan ha ka jingim jong phi. Kumba ka ong ka jingrwai, keep on casting your bread upon the water. Soon it will come back to you in every wave. In every wave. Nangta shuh shuh kane ka dkhot ka ong baroh kat kata kaba phi lah ban bat. Ka jingkyrkhu kam tuid tang ha ka jingim jong phi, hynrei phim lah shuh ban bat ïa ka. Ym tang ba kan tuid ha ka jingim jong phi, hynrei kan phim lah shuh ban bat ïa kata ka jingkyrkhu. Ym dei shuh, ym dei ba ka shu wan, hynrei kan shlei ha ka jingim jong phi. Ka jingthew kaba phi pyndonkam na ka bynta kiwei ka long kata ka long kaba U Blei u pyndonkam na ka bynta jong phi. Kumba phi leh ïa kiwei kumta kata ka jingkyrkhu kan wan ha ka jingim jong phi. Kane ka bynta ka jong kane ka dkhot ka ong ba kata ka jingthew phi leh ïa kiwei kumta ruh kan wan phai ha ka jingim jong phi. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ai ruh ha ngi ïa ka jingkular, ïa ka jingsuk kaba ngi ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga. Kaba nyngkong ka dei ka jingroi ha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Kane ka dkhot ka kren shaphang jong ka bainong kaba kynja mynsiem. Haba ngi ong ka bainong kaba kynja mynsiem kaba kynthup ïa ka jingroi ha kaei kaei kaba kynja mynsiem. Ka jingïadei bad U Blei kaba kynthup ïa ka jingroi, ka jingkmen bad ka jingdap kyrhai. Nangta ka bynta kaba ar, ka jingthew jong ka jingsngur mynsiem ka kynthup ym tang ïa kaei kaei kaba don ïa kata ka jingkheiñ, hynrei ka jingdap kyrhai ha ka mynsiem. Haba phi phai sha ka jingim jong ki briew jong U Blei, phi ïohi ba ki long ki briew kiba dap kyrhai ha ka jingim jong ki. Wat lada ki long ki briew kiba dap ha ka jingduk, hynrei ka khmat jong ki, ka dur khmat jong ki ka phuh namar ki dap ha kiei kiei kiba kynja mynsiem ha ka jingim jong ki. Ym ha kiei kiei kiba phi lah ban ïohi, ym kiei kiei kiba ki briew ki lah ban shim, hynrei ka jingdap ha kaei kaei kaba kynja mynsiem. Nangta ka bynta kaba lai ka ong ka jinghikai ka kynthup ïa ki jingïaid ryngkat bad ka dor. Ka bynta kaba lai kane ka jinghikai ka kynthup lane ka ïaid ryngkat bad ka dor jong ka hima U Blei, kaba kheiñ shuwa ïa ka jingngeit, ka jingpyrkhat ïa kiwei bad ka jingïadei bad ki imlang sahlang. U Jisu u khot ïa ki nongbud jong u ba kin im ïa kum kane ka jingim. Kumne kaei kaba ngi dei ban leh ka long kaba nyngkong, im ïa ka jingim kaba dap da ka jingsngur mynsiem. Long phi kiba sngur mynsiem ha ka jingim jong phi. Ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ka lah ban dei ha ka jingai sngewsynei lyngba ki donation sha ki kam jong U Blei, ïarap ïa kiwei, ym tang ha ka jingïarap tam tang da ka pisa hynrei da ka bor jong phi bad da ka bor jong phi, da ka por bad ka bor jong phi. Nangta ka bynta kaba ar, ka jingkhmih lynti ïa ka jingkyrkhu. To shaniah skhem ha ka bainong jong ka jingkyrkhu kaba wan ha ka jingim jong phi. Bunsien, ha ka rukom im ngi khmih lynti ïa ka bainong kan wan ha ka jingim jong ngi. Hynrei ka bainong kan wan ha ka jingim jong ngi ha kata ka rukom kaba ngim lah shuh ban khmih lynti kan wan ha ka jingim jong ngi. Ka bynta kaba lai, weng noh ïa ka jingmut na ka jingmut jong phi ïa ka bainong. Wat nym leh da ka jingthmu ban ïoh ïa ka bainong na kito ki briew. Hynrei to leh da ka jingïeit, da ka jingsngewlem. Ym da ka jingmut ban ïoh nong na kito ki briew, hynrei ka bainong kan wan na bneng. Ha ka jingpynkut ïa kane ka video, nga kwah ban ai phi ïa ka jinghikai ba ngi dei ban long ki briew kiba sngur mynsiem, bad kiba bha, bad kiba jemnud. Ka don ka bainong kaba khraw eh. Da kaba ngi ai ïa ki kti ban ïarap ïa kiwei. Ngi pynïasnoh ïa ka jingim jong ngi bad kata ka nongrim kaba skhem. Kumta nga khot ïa phi baroh sha kane ka jingim jong ka jingsngur mynsiem, kaba dap da ka jingïeit, ka jingsngur mynsiem jong U Blei. Ngin sa ïakynduh phi ha kawei pat ka video. Da ka bynta ka burom jong U Blei. To ngin ïa ong lang. Amen.